nilai baga municipal kedai ka nila banang baga kedai ka government institution kedai ka kebala establish ka hata kedur kebala kamla ban trekam pura to purpose nam gila lej kedai ka municipal kedai kumju kamdon put sambu pura tanul yang jong fi ka pindan banong halor gani Hoi actually ngilai saya ya keren ya kini pos ke por ba especially ki briu hi po juai kila suffer ba namar ba hoi ngidon ya ka municipal te bon sen hi ngi sa yu ngi yo i ba sena kondong ki bon kini ki scheme na ki rural na kini ki negara CNRD department ba ki yo shi bon tang ba wat tang ba juai pat ngi bon ki scheme ngi yo te kum ka juai municipal board pitip ba kalong balai kalong dorman namar hangni namar hadok mentang himpat don yakini ki wards leni yakini ki representative yang kitu ki ward te menta nak liang jonga ngadang ya discuss bat ki rang ba snong namar ba wat hapo juai jong ngiro hadok menta kadang long contradict ba namar don ki locality ki ba pediang ya ka municipal don ki locality ki bam pediang ya municipal te first before we move ahead shwa bangin le chekmat ya kita baro te first ngi haban persngo tho shwa wat paramangi ngi hap yo shwa kata consensus napo ko juai taun te once ngi la yo consensus jong ko juai taun tingin la ban ra pada khmat ko sarkar ba nak liang yongi ngi la long ready te lada namar ba nginem la ban abek ya ka shilong lada namar fitip ba shilong ro kidon ki problem ba ki yakini ka election namta ki wards kum ta ter te nginem la ban yu te lada ngiyo kata consensus napo juai te ngin request ya government ba at least ya ka juai will go ahead ban yo ya ka full fledged municipal ka don kam fisngo ba ka don kam ban long i ward commissioner hab don kam namar la dam don kitu te ka ni ka municipal kan namlong functional kan namlong full fledged namar keempat don kita ki yu kinong page ya kitu ki wards ke ndung long kum representative to menta pat hatu phim da contradict biang har komthung yang chairman har komthung ayu pat haba kamdan kata ka election for ward commissioner menta namar ba pe nadu utu ko por ko bang ke kila bo ya ka yu te kalong domen hado menta te ha ko por ka government ka bo ya kani with the hope that kan long functional they don't expect ba katu kan mi katu ka jingya ayu mo kumto te hadin nang ta temut tang ba menta kala don te pila yo i ki staff kala don ke ayu kala long functional hi but menta so all of sudden ngin stop ya ka ayu jong ka ya ka ni ka municipal te what will happen to joy ke menu ban lek kalek ya kini ke ayu te hoit ni sio thu kita ka don ke contradiction but anyhow we have to move ahead te ngidang persang ban pen ya kini baro te khnang ba ka ni ka joy municipal board kan long full fledged hi nang ta bangin la ban yo ya kita kijing toy jong municipal tong la i ba phi la le temporary mah ka juai ban kid ya nyut merten mereka pat ka long term solution ya ka juai namar ya gani ka ban lumjut manjumnya ka la long hi ka kam jong municipal namar ba ini kedai ke la praktis untuk municipal bat ki pat baru ki ya contribute he to on waste collection senang duk ngi bagi contribute mereka ai ka long term solution ya mentahi namar ba kumbang ala yatho mani ka function ro ba nakliang ka state government kala nadu ki por mensuai mendai ba omba swaban ja kani ka ba ja mi mang kajai ka bengi menta ka ba la sange te nadu na swa ka to hi ka urban department kala form ya to ka task force team ka ban identify ka lan te kila le pejo ar lai jaka te menta nakaliang jong kiro kila finalize ya ka we ka jaka tangba menta pat hadin bala stop no ikani ham kajai ngila yo iba dai badan kam no ban speed up no ikani ka kam namar ba ngila persang ban wat ki temporary ayu site chaniro bon na kisnong ki baya persha kumta ter te na kata ka daw te ngila ya call ka meeting ha DC te ngila khot ya ka district council namar ka district council ka don ya ki jaka but moreover ka district council ro ka don ya ki yau la jong te ka district council ro ka penmi ikin yut te ka don kam hi ban bread te why have two place balengin ka we municipal kan don la ka jong ka yu kan don la ka jong te ngi collaborate no bat ki ngi la discuss bat ki tingi ong ai no ma phi ke jaka tingin pensionat gi tiar mangi te hadin ka tu ka meeting te ki la ra e ka tu te ki la long EC just few days back tengah layo kata just verbal interaction bat UCM te ula ya thu ba nakaliang jong ki la identify ka we ke jaka te menta kit sapha kanika information sa municipal te kan don kanika join inspection te hadin nang tangin sa page ba ka jaka ka long kumno te once la bait kata te nang tangi la ban move ahead bat artli ki jaka la yo ban ya trailang ba municipal ba sdi ki dan artli ki jaka
kejuk ke location sekete tain lenti war Mhm. ma to hak ni kajing kena ni kajing persa hejong brew kedai kajing lek torti namar ba it's unscientific piro fitit pi dan kajing persa jong ki kedai ba kar kombret kolong ka ba torti kai ba fin oh hak ni namar ba ka ke an gila dan lepa solid waste management kala dan lepa ringingim ngim dan pat kata ka krom trekam Oh, ya kani ka bala adep to hoy namar ya kani ka bala adep ngan nom la ban comment samar this is not ndai ba ong badang menin meneh namar kani ka bala ya la slem te hoy from what mangar kini trelang buat berdiskus em but hang ne pat kendon ki kendon namar wat ka discount lo ka long very clear in this ba hoy ila yo iya to kucing jah ham kajai te wat hadin pangila identify ki lanu mindon ki kendon jongi kila clearly kila ong ya kata tang ba ban ong padi kita namar ba hadin bala don kata ki inspection hi tekin sa ong pat ya kita ki jing don kam ti ngaro nga kubur ya kata ba wat kate ka bajah ham kajai ka long ka bomdai actually they should have maintained it properly tang ba ngan namar kate ka kumbanga ong mdei ka barang menin meneh ka bala la stang nado men la slem te ya mentahi te will work it nicely in sadon hi ka committee ke you wat na ka council ro kumba ong meneh ki la long very you baki ong kin minum ai tang kum tu ngin don baki kendon ki ba pihap before semua ba pinno pihap fulfill ya kita tang ba hadu mentangan nom la ban ong namar ba ngimpat yo ya ka official you naki muka ba fin ong hi banyo ya kata ka municipal Kabupura dan kami buat komisioner don kam ya ki wat so ika waste management pat don kam ka jaka don kam ka jaka namar ba ya mentah te lempat don ka jaka te kaniro kalong tang temporary